tôi yên Krishna Huroi, tôi yên Kola Halin Bandawe Jinsisha, what I love Yaka Disikon Silva kan penduk Yaka hok long chua man chua. Disikon Sil, Disikon Sil, CM, na bentala ka hok to mentangin yang yale la siapa bangin ra da kawai ne da kaste to yang nadu lempa nadu kena adu samla bangin ya dawala ka hok jonga jong pi Visi Council, Visi Council, MVP, UDP, Dr. Sengki Jangpong, Dr. Sengki Jangpong. Katba, ngidai up ya karai, ayu makin ai, napo jong ka Visi Council, na kaliang jong ikipat ba, tongin long kibajajay, kumba idisi ro ila ailat ya kene karali jongi, bangin ya pani. Ha kine ki pardo prasnam khamtam jongka isjantia jongimo ladakan jia na kapor sa kapor ayu la sai sisngi kan jia ki kon ki kur persa jongi wat ailat na mar kata ngi ai kublei ya iskatri jongka baudari i balu swer i balong kumu padaloi wala mentang padan dolai ro iwan sinran lang ya lagi jong kita kikon kiksiu ke bahap apo jong ke ilaka rembai te kublai sibon ya pi sekretari beren buram jong ka baudari jong ka ilaka rembai jongi hoi ku na bentala ka hok to mentangin yang yele lada disi kamsil kan ai ngin sara dah kawat pada kaste hoi ku Lagar paru yang jejem ni khosro apartment jong kajai benriu jongi ibala seng labu ya kane ka disi konsil makalong kaste nong yada bain kersiu thia ya kine ki basyong apo jong ka bain vote ya kata constitution ka bamai labu knang bakalong kanong yada kanong yasan yang ikirit pai nang baki waipat kijai benriu ginum yo aban thombor ban lebor ban kamtrai le trai ha kane kap jaga ba it patiang jongi kumlai sibun JJM ni khosroi ya kane ke jingbu jong pi ka disi konsil ai ba kine kinong pentrai kam bakla kin sa sneu tho ki ba wan ban thak ban chukor yangi ki pait ba ki ba pan ya ke jingkersian bakin long maki kinong ya sait kinong ya tho la sa pha ya khandau ka siap ne ya ki jinga akariti ka dustur ka sensar ka khadar andrei menta dei maki penban kiba penduk pendam ta kana ka pon na kaleng jongi ngimban se ban ong DC Council DC Council NPP UDP CM Chairman was ngawe sare ki jing perta jong ki paj ba na kaleng jong pi was ngawe iwan ban dawa ela ka jong ka hok long try man try jungi ingai scam ba phil da ka wan jia ha ka snong ba in jong phi kum ka ne ka jing jia phi ha pan khi lang kum ba khi wak sait mangi kum le sibo ni ka jing sunran jong phi yangi CM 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 Lada kadisi konsil kan siap ya kane karali jongi arsenong ikir pajur ya ki khon ki sil jong kabri on nyotre khanria upnar bhoi war haringkat kiseng balang bater babin ai kti ai jatlang bangin ya khi ka bakham teng e nang ba kine kinong thombol le bor ya kariti ka dustur ka sensar khadar ha kane kabri on nyotre jongi kanom jia na ka wei ka por sa ka wei ka por disi konsil down disi konsil down NPP down UDP down ma thombor siwa down Dr. Sengki Jangpong down
Ikirman sama ke jingle ya keren jong kiro rong ba jungi giat man badan buram jong kane kisnong barar sa office jong ka DC council kalong ka basaiso balada kamlong ka basaiso nagalay jongi ki paj ba ibam hon bandu no yala kata ka hok long try man long try ha khandau ka siap yin sa ai yin sa pni ya ka ji ya ki ka bakham teng DC council DC council CM EM Mai Ki Sang Phong Mai Ki Sang Phong Jong orang pasidong jong kasidong huroi dan amar kata waslo to bakla da kumwai pat ai bakane ke jiwan jungi akarali kipat ba nong jong sidong jong kabi unyo trep kinya ai men simlang kinya karsan lang namala da kajia kumne ya ke sidong jong pir ngangai klem atatin kan sa wanra ya kata kajing bom syong suk syong san kajing bom hon ha ka imlang sa lang tanamar kata ingkir pa dia pi kiseng balang babon ba ki kazio ki jazio ki am ki jjp ki hitor bafin ailang kajing ya trilang ondang idon kam lada kane ka dis council kam snap ya kane kal rali baru jongi arslong lada kam snap insa ya peni bolang da kajingnya dan silang jongpi dia kene kepor timnya pertalang DC Council NPP UDP CM Sherman Badan Buram lokalan DC Jongi Mai Ki Sang Phong